Ka Nongstoiñ Social Service Society, NSSS, kawei na ki seng trei mon sngewbha napoh ka Nongstoiñ, ka la ïoh pdiang ïa ka khusnam Mahavir Award kaba 26, ïa kaba la ai da ka Bhagwan Mahavir Foundation, Chennai, bad kane ka khusnam ka long ruh da ka song pisa kaba 10 lak tyngka, ha ryngkat ka syrnod lem bad ki mementos. Ka NSSS ka la shah jied na ka bynta kane ka award jong ka thup Community and Social Service na ki spah tylli ki NGO jong ka ri India. Bad la leit ban pdiang ïa kata ka khusnam da u Father James Anderson Syiemlieh, uba dei u Director barim jong ka NSSS, bad u President bathymmai jong ka NSSS, ha ka jingïalang kaba la long hapoh Raj Bhavan, Chennai, Tamil Nadu, ha ka 23 tarik u Naiwieng. Katno nga dap da jingsngewkmen ba ha kane ka sngi ka Nongstoiñ Social Service Society ka la ïoh ïa ka khusnam ne ka award na ka Bhagwan Mahavir Foundation, ïa ka award kaba 26 jong kane ka Mahavir ha kane ka sngi hapoh Chennai, Governor House, Tamil Nadu. Ngi dap da ka jingsngewkmen ïa kito baroh kiba la kyrshan ban poi sha kane ka thong. Khamtam eh ïa ki GB members, ki staff jong ka Nongstoiñ Social Service Society, kiba trei shitom miet lyngba sngi ban pynïoh ïa kane ka award na ka bynta ka organization. Ngi ïoh kane ka award mynta ka sngi da ka pisa ba 10 lak tyngka, ka memento bad ka citation. Bad kane ka dei ka burom na ka bynta ka organization jong ngi. Ïa kane ka award la pynbna paidbah ha ka 12 tarik u bnai January 2023. Bad ka jingtip ruh ngi la ïoh kham hashwa, ha kata ka dei ka 26 tarik December 2022. Te ngi ai khublei shibun ïa phi baroh khamtam ïa kane ka Bhagwan Mahavir Foundation bad ki trustee jong ka kiba la ai kane ka award, la jied ïa ngi bad ïa kiwei ki NGOs ba dei saw tylli ki NGOs ha ki field bapher bapher kiba ïoh kane ka award. Tang kine ki ktien, khublei shibun, khublei ïa phi baroh.